ka joint committee ke bakan thop ya ka shnong so masem rang dikhau bat mausun rap ringkat ka KSU rang dikhau mausun rap unit menta ka singi atrik uno apra araja apwe kilalik ban ujo de ka jingtho ha ka kong si khar ka ngor IAS Deputy Commissioner jong ka Southwest Khas Hills District ban kerpan ban pensangai no shua ya ka jingte yo Tower Airtel ha ka shnong rang dikhau Southwest Khas Hills District Katkum ketika Shiti laong bagi pai ba anong shong shnong jong ka joint committee bakan thop bega shnong so masem rang dikheu bat mausin rap haringkat ka KSU rang dikheu mausin rap unit ha ka jingelang pai ba balapan long hamadan maulang oi ha ka khat santri kunai weng aja afwe kilarai ban persya ya ka jingte yau te tower amar na kaliang ki bor shnong jong ka rang dikheu kimla ban wan persya yau pai ba bat yo ya ka jing menjur na ki pai ba ban pediang yau new tower Hakani gisngi laidon langru nadu kashnong mausin rap nobo sopo si imship lembat ka KSU rang dikheu unit lembat katu kat ni kiri rang ba kentup yo sodar barim jong kashnong rang dikheu nga kumwe usam larang ba na ko sinong rang khau ngi wan mata ka singi ban wani kendo ban aji thoi ada sa badan buram kadisi ban ngilias discuss ya ki jing ki phang ban nga sutanat kalian jong ka disi ka la kubur ban pensange ia mata sipor ban ka ongro ba ngin sapa ya ki nong pensai lah dalam pidon kam lane kanu kajing yang perlu jeng berangkat berupai ba suaban yang unu tawa te kajing ya keren kalau kabajak bad nga keren skem ba ya menta na kalian jong kinong kit kam sinong kin pensange sua tat hadu ba ngin dawan da kong wipat ka jimbut kadau kalong ba entah ni lawan ang po office DC bat katkum kini ki kendon bangile kren mentah kalong ba sepang ka jeng wanra ayu tawar hang te po snong rang dikeu kampadon kono ka public hiring hapo snong ane ka jeng wan konsol na urang pa snong hapo snong te kabamud ba nakaliang jong ka snong te mentah kawan IT hangi kum ka seng ka KSU ngangalong kung presiden mentah ngiwan ban ujor ba ya mentah spor kat ku mangilawanan ya posisi bangilaong ya kadisi ba ya mentah spor pihak ban pensange swa enda hadu ba jinda kaya becwa hapus nong potau kumbangalong sadar ba rim mensua na kaliang jonga ha kaneka jingwan ujor lene komplainnya kane Agabede badunu tawar ku ba kibaki wan panyang ha rang dikheu ha sinong jongi nga sengulungo anamar ba balai ma ki usara sinong menta rangkat bat ki dikhot jung katukan nengut kim pentip yu pai ba bat kim pertasionong bat kim bat kim pensai kila chule tang maki te nakata kadau ngi kum ki penmen rusan rangkat berupaya ba ngiki mat ngipen ngim menjuri kan kam mentah ngi kerpati ki nong tre jong tu tawar bakin sangai sua tat hadu ban ya syai dakumwe pa